Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ki bor penya jangga Tripura ki ongga jingjalai jong udrok ha ka jala Tripura kadai bakidon ki basyalantu ya udrok na Mizoram. Ka jingjungai jangga Tripura ba ka jala Mizoram na ki kaput kalong tangchis pa anyo kilometer. Syuk-syuk la yuthu ba kadai ka jala Mizoram kadai ka daw na maru ki bor penya jangka kamla bante lakam. Barkamla ban khang ya ka jing penrung be an ya ki drok na border Myanmar she Mizoram. Superintendent jogi pulit ka North Tripura ubhanu pada Chakraborty uong ki pulit kila penjur ka jing pahara ban kem ya ki briew ki badan ti ban shalantu ya udrok ha ki than khapun ka badan ha Tripura bat Mizoram. Chief Minister jong ka jila Manipur uong bakani ka dei ka thma hapreng ka jingkiu jong ka jingkhai to ya udrok. Ulo ongru bagi pulit kelayo kem ke bahnyo spa South ngut ki briew haduh ubnai Agas arhajar arplai balayo ya udrok basyongdor haduh kendai puway point prap sauklur.